Ki paidbah na ki thaiñ jong ka Zikzak MDC constituency jong ka Garo Hills Autonomous District Council, GHADC, ki la ujor pyrshah ïa u Akhtar Ali ha ka 6 tarik u Naitung sha u Deputy Commissioner ka South West Garo Hills District halor ka jingïeit teng jong u ban trei ïa ka surok Mahendraganj, Aningpara, Domapara bad Katuligre, ba la aiti ba un shna ïa kitei ki surok ha ka skim PMGSY shuwa ba un long u MDC. Kane ka dei ka sien kaba ar ba ki paidbah ki la ujor ïa une u MDC sha ki bor synshar district. Kitei ki surok kiba la sangeh trei da u Akhtar Ali ki la jot haduh katta katta bad ki la buh ïa ki nongleit nongwan bad ïa ki kali kiba ïaid ha ki jingma ïa ki jingim briew. La ud ki paidbah ha kata ka jingujor. Ha kata ka jingujor ki paidbah ki la kyntu ïa u DC ban kyntu ïa une u rangbah ban trei pyndep noh ïa kine ki surok. Ki la ud ruh ba ïa ki maw la shu theh pathar kylleng ki jaka ha kine ki surok. Garoland State Movement Committee, Zikzak Unit, Zikzak to Gatli rama, jean PMGSY rama ong·achim, ua kilometer 12 donga. Chinga uko, chinga spot inquiry dakaha. Chingni spot inquiry dakanio, ramarangko chinga niachim, ramarang ka·gija galchiparaniko nika. Ia, je ia PMGSY ramako ka·engachim, uar Zikzak GDC-ni MDC ba ong·a, ong·engachim, Shri Akhtar Ali, ia ramako ka·gija galchipa. Aro 2022 February 22 tariko chinga DC-naba chinga complaint-ko seaha. Aro copy-to chinga executive engineer-naba on·aha. Iarango mamung department-rang action ra·jaha. Uni gimin chinga mai mancha ni gimin ka·gija galchipaenga. Chinga uko ma·sina kata chinga RTI-rangko ka·aha. RTI ka·anio chinga nikna man·a. Kamrang bangin donga ka·gija galchiparaniko chinga nika. Aro je contractor-an ka·gija galchipaengachim, ia tangkarangko 60% okki cha·aha. Chinga dao within 3 month ba 4 month-ni ja·manango chinga mamung reply aro iarangko action ra·ja ong·ode chinga dingtang dake ja·kurangko ka·anggen. Aro within 3 month ba 4 month-ni ja·manango chinga mamung reply aro iarangko action ra·ja ong·ode chinga dingtang dake ja·kurangko ka·anggen. Aro chinga mikkangchi, chinga ua Akhtar chinga mikkangchi chingna nakpara contractor-rangko chingna nangja. Aro ia jen ia contractor, Shri Akhtar Ali ong·achim, ua kamrangko name ka·jaenga. Uko blacklist-to donchina, department-o chinga mot ata. Ama galchipa donengachim ka·gija, chinga dao ko adita ïang mi sokin ramarangko. Hai, ïang me bo, cha ïang mi sokin dao. At bak mo ngan ka ko ja ïa, mitam ko de. Ramarang ina cholija, mandi jasal naba cholija ïa. Dike, burim dikti ramarang ko galchi dona ïa.